Dan na preng jong fi ka ni ka por ka mamanta. Fi dan you know mynsiem ban pyniap no ialade. Suicidal spirit. Uneu mynsiem ulawan ru hau Judas bat udale ya kata. Ba udas dien ialade namar ba usngorem namar ba uktang. Namar ba usngau kombam dan jingma dan jing ichu dan syu kata ka jing syak pediang usngau kumbala syak gentat. Tading ta open kut no ialade hau terlai pasi. Dan na preng jong fi ka ni ka por fi sngo kum tal lese dan na preng jong fi ru phim tip balai ka ni ka mynsiem ka wan phim dan jigus life phim dan jing phim dan jele ru hanrai na du ka por ka ba fi dang rit am ka wan be ka ni ka mynsiem ba fi kwah ban pyniap ila de fi kwah am dari i ka tu ka tari na de fi la i ka tu ka na de fi i nu telai am fi sngo kum ba ni ki dawai ki bon am fi ngan di sendi ngan pyniap no ila de ban ot no ila de am ban penmi snam bat fi sngo bangha ta kalong gom ta fi kwah bun sin fi la persyang ru henrei kata ka khlem urlong fi la persyang henrei ka feel no tip na ka dau yu le se dan balap no le se ka khlem poi chata henrei fi la don be ya ka nei ka mynsiem nado menshwa bat hado menta am ka don be pertiak em fi kwah ban sedien no si sungu per ke pi kwah an pyniap no ialade but hado menta te kadon kene ka mynsiem but agane ka sngi ha ka kerteng ke jong jisu nganget ba pinyo ya ka jing pelat maganget agane ka sngi ha ka kerteng ke jong jisu pinyo pat ya ka ta ka jing kemen ngasngo ba pi syate amrau pi long mrau si sha hau ne mynsiem suicidal spirit kama ude spirit fi suicidal spirit kama ude mynsiem mynsiem ba ong ye pi ba yap no mynsiem bo ong pi bha bo penkut no wan me man la ka por bat wan bat uyai ban ya pi bat ha ba ka wan ka tam pi sngo be ba ka jingyap ka dei ka welcome release la ne ka ta ka jinglat lut na ka ne ka perthai ke ba ppm pi sngo be kum ta namar ka ne ka mynsiem ka ba syukor usoitan ude wa thok u syukor u balamler ukraini ki eki nalaki jong kren ye ka jing shisha namar kata ka ba shisha kamdan setia ude u balamler ba ukpa jong ka jinglam ler ong ka tin ka jong blai no yones ka nong bapra ka khat ka basau pusau teng pi sngo nget te lese don apreng jofi ka ne ka por fi sngo ka ta lese ka ne ka jing shisha ba na yeng jong fi kim da dei ki ba reu blai na yeng jong fi kim da dei ki ta ki ba tip ya ka tin ka jong blai fi la shu san la shu he la ka he hi kum no fi menstrual se fi lech gi je seng re man a fi la pep ba ka ta ka jing lech ro menstrual ka dei ka ba shu lech ka lech kum to dei hi ba lech te staru teng khat la no ba dei heng tam baman am u yo i ka jing thli u i ka jing tlot u yo i ya ka ta ka jing bom dan ai ba dei heng ta ba wan bat wan ban besut api am bat bo kwah ba pyniap no tading ta ka ni ka sngi nga kwah ban ong ye fi bo try am kwah ye fi pyniap u try kwah ye fi ba im ba pyniap pediang sha yo nong im ba pediang yo jisu pada ba pediang yo jisu u jisu u dei u jing im u ong along manga ka lenti ka jing sha bat ka jing im de lada pila don yo jisu ka lenti am ka don bet na ka menta jong fi ka lenti ha ka ne ka perthai na ka lenti ka bakin jaman sim ka ba pinrung sha beneng ru de u jisu ka jing shisha kam dan da ka waipat u jisu hi u dei u jing shisha u dei ma u balong ka jing sha la ong along manga kata ka lenti ka jing shisha bat ka jing im de u dei ma uru u balong kata ka jing im ba deng ta fi pule na yones no bi pau ka khat bi pau ter ka ong ba nong tu wan om tang bo untu henrei uwan ban pyniap ban penjat henrei ngalawan mangan ai ka jingim bakin yo karhai ya ka bat u jisu ulawan ban ai ya ka jingim henrei uneu ksoi uwan ban tu uwan ban pyniap uwan ban penjat artli ka jingep her tadei ta kwa banong fi ksoi ukwa ban lute no ya kata ka bo blai la ai fi ba kata ka dei the gift of life ka jingim ai pi ka jingim ba pila ban ring mynsiem ukwa ban tu no ya kani ban pyniap shisha ya pi bat ban penjat sunan ya pi shabam jukut lada pila ko ngu ban yap lada pila sha ya lam da ka bor ka jong ubaman nu mynsiem jing yap shisha un yo ban pyniap ya pi da shisha da ka ba yap pyniap sha ba da ka ba jot fin job shisha badai ta bu syaitan ka destiny ka jong ka ta ka bom jukut ka jong ka dei ya ka ba un jot ha ka ta ka pung gading tading ta ukwa ban sar lang ban tan lang yiki wei ya ka ba syakata ka ba uun poi ukwa ba ki wei dakin poi syata tading ta u jisu lawan kanang na beneng sya kendo om ba ubre un let syata andre lawan kanang ba un tan ki sya beneng
bangaju ong na kapor si kapor ngengek fila jio sngau udan u kristan ba udan u soitan. Kristan batan u kris ya utau breu, soitan batan u soi ya utau breu. Tadeng ta mano batan ni fi kene kesngi la drive kumnoi ke jim ke jongpi. Ni la nya kumnoi ta ke jim mano banyak ru ya ta ke jim ke jongpi. La da unya u soitan ke jing temu ke jong u ke dai bantu ban luti ban pyniap ban penjot. La da la nya ifi do kris ke jim ke jongpi kalau ke jim ke badap karhai. Ka jing ka ba shlei da ka jing keman da ka jing suk da ka jing tengen shu suk baik ka mansiem shu keman baik ka mansiem yo yang ka jing lai lot ka ba shisha ya ka ba ka perthai gamla ban ai tading tang kwa ban ang fi ka ne ka sngi ka ba mantang ina dwai na ka banta jong fi ba une mansiem jing yap une mansiem ban penyap no ialade no suicidal spirit undo undam no but unda do unda dam na mar phim dai umrau le ne ka marau jong Pidei ki bala suspa ki jong Jisu kwa banang ifi kon la pidei ka container la pidei shinrang kwa ban kran ya pi hagane ka por ba pidei ki kon ki jong blai ba pidei ki ta ki bala suspa ki jong trai pi dan hagane ka perthai namar bo blai udan ke jing thmu na ka jong pi ta rau soitan utip ki jing thmu ke jong blai ba kwa ban pen plop ya ka ta ke jing thmu ke jong blai kwa ban pen sange ya ka ta ke jing thmu ya ka bo blai thmu na ka banta jong pi renga kwa banang ifi ka ne ka sngi na tip bau blai ula ban le eke baro but mdan wei ubala ban khang ye ke jing thmu ka jong blai ke jim ke jong fi ubala ban khang mde uksoi ubala ban khang mde ubriu ubala ban khang de utahi ubriu udei mapi na dei mapi ke bala ban khang no ye ke bau blai kwa ban le ke jim ke jong fi la da pi kwa bau blai kur khu ye pi dei mapi ban pli ke ta ke jing khang la pi kwa bau blai un ai fi ke jing suk ye ke ta ke jing kman ke jing pen sle la da pi kwa ye Jisu ke jing ke jong fi dei mapi ban pli la da pi kwa ban ye ke ta ka ban sawan ke jong pi ke ta ka lawai dei mapi ban pli jing khang ru ye ke ta bangatep aba pi don you try ka lawai jong pi ka long bit ka ba batam ka ba itnat tam ka ba kodor tam ka ba best tam ka ba da platam namar lada ublai ule am pinda lingo shisha handre la dau soitan ule em kalong bajinjar shisha te hang ni kasngi kwa banang ifi hoi kting jublai ke thu ingi ba judas udas dien penyap ialade Elijah ula sung that shisha yalo juga jingem ong ka bahai nga bangangan yap rega kting ke jongblai ka ong ngan im nganom yap ngangan im mangan yap bang yo apply ye ke jingle ke jongblai na habukuk klan nong ka baning ka ong ka dekot ka ba kharar ka ong gumni Memem long na bam jikut atrai ublay jonga ubakhu jonga ngin yap atrai mela thung ya knang ye jing bishar but me ko mausiang mela pen scam ya ka jing pen shitam ngin yap ong tin ke jong blay na mar ngidon ya ublay ubakraw tading ta kwa banong ifi fin im na ka ban ta utrai pin im ban shakri pinom yap ru shwai ka por ke jong pi utrai una ai pi ka ta karta ka ban nyau pho hadu prapo but utrai namar bu usngo bha pi un pen hon ni fi ka baslam ka karta kan tam na ka ta ka prapo ru un pen pi ala ka jong ke jing pen im tading ta nyau prapo ka de belong normal re ya kita ki bo blai wi ya ka bo blai shem sngo bha un pen tam ru na ka ta ka prapo tading ta un penhon ni fi ka baslam ka karta nga kwa ban ang fi ka por jong fi kam pa dei ban yap ka por ka jong fi kam dei ban kut namar ka por ka jong fi ka dei minta ye ka fin shakri yo blai bangada dwaya ka ni ka por bagni ki soit ni ban sim baman ki ni suicidal spirit ki man sim jing penyap yel di kindar de kut no asendan but utrai unda patat ye ki kinjri but utrai un ai fi ya ka ta ka bor ka batmai ya ka pin ong nganom yap rengan bangan yo plai gi jingle gi jong blai badeng tau trau dan ge jing thmu nam ta ge jing ge jong pi trau thmu wan pen long ye pi ke ta ki jingker khu fin long ki breu ki ba paho pai fin long ki ba karoi fin long ki ba man bha fin long ki breu shisha ki ba saiso namar ka tien ge jong blai ka kren bat ka kular kum ta bat ngai na do menta ka sngi fin kwa ban finum kwa shu ban yap la da pi dan apeng gi jing ele maknaru haba pi dan you try ubakra hopo jong pi pinu ya kita ki jing ki barit palat kum kita ki pui ken badeng tal da pi pat dan you try pediang no you Jisu play ki jing khang ga donot ke jong pi ai bu try unrung hapo jong pi but you seen bu try la yo ya ga jing ke jong pi la yo shisha ya kata ke jing ke babam jikot ya ga bau Jisu ukularu ong
Kami kawan ban ai ke jing im bakin yok kerahai ya ka dia. Ban nganget penyok kerahai ya kata ke jing im. Ka ba kerahai. Ka ba dap ka ba shlai. Hallelujah. Kwa ban duai na kam ta jong fi ni ka por bang ada cancel yang ni suicidal spirit na do menta. Hallelujah. Try ngani ka por nga wan ha ka kertenge jong Jisu. Une man sim jing penyap ialade. Une man sim jong jing dom un pat na pi. Oh pinyo e ka jing lait lut na do menta. Pinum kwa shu ban yap pinum kwa shu ken. Ban le e ka no ka bas ni ban pen man saw ialade. Ha ka kertenge jong Jisu nga batat ki jing do pat kan riak stoi pam dan hok shu. Na mara tiet e ka met ka jong ki kon na ka dorba ka snam. Ba ka met jong ki ka temple men sim a ko. Ka met jong ki ka ying shong ka jong blay. Hallelujah. Rong men sim a ko. Rong Jisu, rong ko khpa. Rong ha ki kon. Hallelujah. But haba me rong ko tra men yo ya khawai mit lambat ki. Ban ma ki yo ya khawai lambat me. Hallelujah. Dok men ta ka sngi pin em na ka men tau try. Dok men ta ka sngi pin em na ka men tau bala pin em ya hi. Nakaban tau bala eat ya pi pin em ban long ga jing hon ga jong play pin em ban long ga ta ka buram ga jong play pin em ban long ga ta ka jing snow hon ya ga ta ka jing snow tengan ga jong play bau play u pet ya fi u tengan amar fi em ban per snow bhai hallelujah nga dwai nga dagar khu ya pi na do man dagasni ke barem ki la lek no akmi ke barok ki jalong thamai mental wan men sim jo jingim mde shu suicidal spirit mde shu men sim ban pen yap ya fi men sim jo jingim wan life giving spirit u Jisu uta men sim ba pen em wan rong happy But fi op diang ia kan ke bor nado mentaga sngi film long shot gi marau long gi balai lo haga kertenge jong Jisu ngadwai ngadagar kui ki eke barok kin long tmai nado menta haga kertenge jong Jisu amen but amen trying ker kui phi but ngai I unu mesim ba man nu mesim jingdom unu spirit bo ong ye phi unu mesim bo ong ye phi penyap em mentaga sngi ula pet na phi ba fin em na wan tau try nado mentaga sngi I be ka kamba ga jong blai try uns kami pihak dua kata-kata fi snow lengo atat ya kai ke blame na ke em jof fi di brio ki bakodor di brio ki bala it da utrai try ke khu fi ngin sai sham pa la shai ke sngi khbla shibot amen